Kiparsi ki kali Jisu kabhan em ada pelak tengah. Yali se don apeng jong peri ba kali kene ke jok ke kali sengam in pelen mesti ke jong blai kong kumno. Marka senang spau rekat balai ter. Udah yutu ulo ong teh haki. Kai ka bang Moses ulah hukum ya pi. Kita gila ong Moses ulah sya banto ya kot ino bat banyak pelak no. Andre Jisu ulo ong haki. Na marka dok nur runar jong pi ulo to pi kene ke hukum. Andre la menang long ke partai. Shinrang bat kan thai ulah ulah tahu iki. Na ka benta ka neu briu ni no ila khpa ila ka kemi. Bat un yai ne bat la ka tengah. Ki baro armut te kin long ka wei ka dok. Kum ta kim long armut syo. Andre ka wei ka dok. Na mar kata ya ka bau blai ulah penya sok lem. To briu wat penya khat ong ka khtin ke jong blai. Bat ka pen kan mau syo syo. Nau Lukas long khat reu ka khot ka khat pra. Unong no ru ba pelaj no ya ka tengah jong u bat usyong kurim ya ka wei pat uklim. Baru tahu usyong kurim ya kata ka bala pelaj no. Nau tengah uru uklim ong ka khtin ke jong blai. Om tang kata upol nak sti jong sinong korin nengkong ka khot ka bah nyau. Kal nong ka bah nyau ka khot ba spau ba khot wei. Bat hai kita ki ba syong kurim. Nga hukum om manga en reu try. Wat ai ba ka tengah kan klat na lau tengah en reu lada ka klat no to kan syong kan rau no ong ka tin ke jong blai. Ne to kan ya supat bat utau tengah. Bat wat ai ba utengah un ino ela ka tengah. Na ka khot ka ba ar penyo ko ong kom ni. Late ya me bat ka tengah to wat ya ka ban laj no. Melalaj na ka tengah to wat tengah syuk ong ka tin ke jong blai. Late me bat ka tengah wat ban laj na ka tengah. Bat lada melalaj na ka tengah.